Aqua bangin yo punya pai bat nga naga citi ke jong Paul cikin ang Philippi kalau nang Balai kat khat bakat ar hadu arpuwe nan pule tang ye kat khat ka bakat sao kat khat ka bakat sao kon ngabe shepersha kadang ban yo ye ka jing thong ka ba ka jing khat shane ka jong Blei how Christ Jesus ngabe shepersha kadang ban yo ka jing thong ka ba ka jing khat shane ka jong Blei ka penta ka bangakwa bangin ya kren bangin ya slot akan ka por halor ka pang ka bangakwa ban bu akan ka por kalong ka jing khat ban ya phet ban yo ya ka jing ya thong ka jing khat ya ki long kemi ki long pa ka jing khat ya ki samla yang ilang paro ban ya phet ya ka jing phet thong bat ban poi sya ka thong ka jingim pom chikot Paul habu tho ye ka shiti shekinang Philippi ula complete jimut ha ka shiti ka bu tho kalong yau Jesus Christ unang padem ubalong tanrai jong ka jingim jongi baro balong ru utanrai jong ka jingkemen ka jingai bat ka jingsuk ha ka jingim kanere ka shiti ka Paul la tho Kabo Blei ula persat mensin, padula ai ya kena ke khubor hangi hado menta. Hot yuk Balang ke Assembly jong Jingïaseng Samla, pat yang ibaro bangin yuk be ya kena ke thong haga jingim. Inong Paul ngiyo ya ke jihikai ke bakra. Bo Paul perhat bahara ke jong ke jingim, manusia long breu batakai, long breu beisi Kristan. Long reunion, but long real start, uruan, but nadu kasih boleh syam yau Jisu halanti Damaskus, lapan kelabak ya kejengem kejamu. Nadu boleh penem, boleh jai, but boleh syakri kekam kejong Blei missionary, syaki gentle, but akajeng halanti kejamu, boleh payah lade, jai nak bagi thma ke babon, jalan bagi jing tenjo, jalan bagi jing pensitam ben. Hanrai bu ya kan ka wei ka thong nadu boleh syam yau Jisu ong tomong I Pastor mane yang akaban kalong Chris baban yap kalong ka jimantoy kata ka de ka jing kren ba ka jing kan kut jimot ka jong Paul bu haka thong ka jing yam jung ong na be shepersha kada na be menta ban pek pek hau Jisu nong prem e shaban ya hangta ngaku ban ong ru ka de ka Paul Tom kajilam pram. Oke Samla. Kilang kemi kilang pa. Giju dan mo katong aga jingim. Giju plan mo ya ka jingim ka jongi. Kalau ngabadang kamban plan. Namar onda gila plan ba ya ka thong aga jingim. Bat ngin yale ban poi yang ta. Ngin yale ban jok, yale ban poi. Siya ka ta thong. Tom kanuksa. Oke Samla. Giju plan na em. Pijubun em ka thong ha ka jipuli ka jongpi nan pendap ka matric nan pendap ka graduates nan tangan pendap ka postgraduate but hadin jong katang penyo ki kam ki jam but pin plan em ka syong kha syong man jongpi ru ni am judan ka plan am judan ka thong ka jingbang dan thong kalong ko tu breu bang matla ubayai hari klau tip upoy syai kana ka jing hot ka jipen kemau ka ni kelaman Oke Samla, kano snem pendep matrik, kano snem ka prosnem, kano snem pendep ya ka graduates, arfu asnem, ane arfu sau snem ka baslame, kano snem pendep ya ka postgraduate jang pia po arfu prosnem labun bedem, wat ka PhD labun bedem, pi planem, ne ngisyu ya kumto, pelam sotho, pat nangta pi planem. Eka kam ka jam pada ka syong kha syuman kat no snem pikut timut bangan pendep eka jiket jogorem bangan bu ka thong ban pendam puron yau Blei ka syong kha syuman tau pai na kata kalian I kumbangim dan ka plan pi ki sama ka jiede ka jong pi baru Blei ha ka syong kha syuman bu ka gol ka jingim ka jong pi baladang amyo atem
no ka gold ka thong ka bangi dei ban poi kani ka long ka ban kam hadu kata kata Jingïaphet yang ka thong amar wei han rai bar blei upol hang ni lo perhat ila ka jong ka jingem ya do ya ka banen oman tangan be sepersya kata ka jing khot ka jong blei how Christ Jesus Banya Shem Yau Jisu Habneng Banyo ya ke jingem bom jukot Balang lem baru Jisu kata gade para bangai bit koki sama tong yang perkhat tang ya kana perthai ngani em kat bamon ngani ya kat bamon kat dan kat tin ka jong blei ka bahikai yangi kom no ngani mare ya kana ka thong haka jingem kom bo pol wang ala yale ya ka jile bapha ngalapan dep ya ka Jingïaphet ngalari ya ka jinge kata ka di bo pol ngalayale ya ka jile bapha na du bo Jisu lapanem ko ki Samla phiele nem ka jile bapha ni phiele ya ka jile basneu ka bam pen sobha yo Blei ngalapan dep ngalari ya ka jinge na do menta labu ya ka Mynsngat ka hok tang hangahi Hanrai kita baro tangahi hanrai api hangilang baro para bagai kare pen perkhat ya ka jingem ka jonga haka jing syakri jonga ku mo pastor mata la lai pusau teli ki snem ngatam tang si snem ya ka jingïaseng samla ka jingïaseng samla ka don mata lai pulai snem haka por bagai shinti ku mo skatri jonga jingïaseng samla haka ka por ngalalong ku pastor ai ngu yo Blei ngalaya nanti lai pusau snem kampat biang yang ngalang habban ya le teng nang ne shikma ban shakri hop yo Blei ban shakri yo Blei lokar khui ke yin ke jonga Blei lokar khui ke khon ke jonga kampat kot tagata ayu ni plan kum ki kimi ki pai ki khon ayu ni plan ayu ka thong ka bangin ai haki ngin lam nanti ya ki kum ki kimi ki pa Paul wong aga be sepersya kadang banyo ya ka jing thong kare ka jing khot na ka banta jongi baro kat upol wongan bo i ka thong kat no tam ya ka banta jongi kat no tam na ka banta jong phi ki Samla ban bo ya ka thong ka jingem banya mare ya ka ta ka je dei jongi baro ji upol ong hane ke ai ke ba ngatai ban le But nakabanta jong pilang baro ka ba pidai banle. Number 1. Da ka ba klet no ya ki ki ba shaden. Khat ba khalai. Klet no ki ba shaden. Ki bam pen sultanat, ki bam pen subha, ki bam ai jing kmen. Ya ka jing sha job, ha ka jing pen shoy, ya ka jing sosi jing koslai, ya ka jing laptop, ha ki sport, ki ba shaden yo ka jing em. Kijing insya job hau syaitan bat kum ta ter kalat no kindan ru ki por ki ba kemen kinan ki por yo kijing job wat la kataru kalat no por wang nak ne nak kalat no ye ki baro ki ba shedin upol upet ya ka ba khamba de shekman ye ki ba shedin ngen eno ya ka Tungin perkhat bahano banta ko para bagai pe ko ki Samla la rampat dan ke pelan ka thong lani la dan ki por pi so si thu kuslai menta de ke por ban perkhat bah klek no nang ni don Blei nang ni don try no padem jing Jisu khot yangi ka banta ka ba ar kane no shaki ke ba shikman pai no shikman kumrongan job kongan yamare thong Kumungan poi sa katong kajing khot kajong try Jisu nakabanta jongi ban pelai jimot kajidai jongi baru Jisu ban yaj baru Jisu kane gari kabanta kabakraw kabadon kam hadu kata ban pech shakman ban kner show Jisu ban yaj baru Jisu ngenamla ban yaj baru Jisu rengkat bat kajing penwet ngenamla ban yaj baru Jisu rengkat bat kapop Kiba yai kum tare tang baru syaitan. Kiba yai kum tare tang bat keperthai. Kajing hot how Christ Jesus kalong. Wei, to bread no ya kajing penwet baro.
bread no ya ka jing penwet Paul ukan tu ban bread no ya ka jing penwet ki jing pen shoi lane ki jing ki nyele ki jing sosi jing kuslai jong ka jing ka jing kwa ba bon jai ki ba shi penwet bon ki sama ki ni ki si ki kwa bon jai habam yo la sosi la kuslai ki penwet ban shakriyo Blei ki jing pen shoi ki paralok bon ki paralok ki long ki jing ya pi ki Samla ki paralok ki long ka dau jong ka jing sha jom ki paralok kim ailat yang ni bengin shakri hok yo Blei ka ji lang paralok kini kim dai ki basneu banong yok paralok hanrai ki penwet larangim yo ki paralok ki badai basisha nang ta ki mobile hagi de ki sing ye por ki mobile amdan por shu haying asam amdan por shu ya ka babha amdan por shu yo Blei tang haki mobile bat kum ter kini teng ban yo mobile kam dei ka basneu hanrai ka basneu ko long ipedan kam bakla ya ka penjat no nang ta ki jing pen bon kam haki ki bam tei ya ka jingem ko ki Samla kita ki jing pen wet la kam dei ka pop hanrai ki jing pen wet ki ban ram yang i ban le pop ban ngat haki ki jing pen shoi ki bakra ka ta ya ka jingem basisha jongpi haka je dei baru Jisu haka ban yamare shakane ka thong bread no ike jing pen wet ong Paul ba philla ban pen pek chi ka thong bara khmat jongpi la phim bread kumta phenom yo Paul ilati bat kanu ka benta ba pi donakhmat u Paul wong ngak ler shakmat dak ba bread no ya ka pop ka ba shai sno happy bread no ya ka pop ka ba shai sno happy kani kadai ka kranru shapang ka jipen khoi ya ka jingem ka pop ka ba shai sno happy ko ki Samla amla bantang ina yo snow ka jirwai na ka Youth Assembly kwa ma ki sni ka ba ki Samla kemla ban jeng na ka jushisha kemla ban bread ya ka pop ka ba shai sno kom kanuksa ki ki pop ki ba shai sno lese la ka banong ka ba ya ka perthei lane ke jingkwa brai jongka do kalang ban le pop ong Paul sheti nang rom kalang ba pra kalanang nang ta ke jingkwa brai jongki khmat komba ka kala le pop anda kalangan akijing brai jongki khmat ban pek ya uso bat la brai hem to ban bam ya uso an la bam ya uso la le pop nama boleh rumahang wanam bam ya uso uding ka jintip ya ka pa ba di ka basneu ka jing brai jong ki khmat ko ki Samla hake do ki sni manta ki tayo ki te ki dang khom ki barwai kwa lane ki ba julai jeseng bi kit kam yo ki jing brai ki khmat ki dang te ki jing sarong thala jong ka jingem yo ki dang te ki dang khom ya pi kom ki Samla ton kam ya ka jing pen khoi nama la klam ka jing khoi anamla ban ya rengkat baru Jisu phile ban lai na ka phom phile ban pen khoi bhai la ka jong ka jingem ka jing khoi ya ka ji de baru Blei ka jing khoi ha ka jing shimat jongpi ha ka jongka ka jongman ka jing khoi bat ki wai pang ha ka lang ka salang ha ki banta ki babon ka jingem lara ka pop ka te ka khomi ngin le pop si bon ki jai pop hagan ke perthei ka danut jong Paul ka scam ka jisha u it ka jisha bola mat yau Jesus Christ komurang penem jong ka jing khot bat ka jing shao Christ u bangilama ha ka jingem on pelai lo yang ina kita baro ko kisama la phim bread ya ka pop ka ba shai sno dan zikirmen pop kan dai ka pop kan khangla ka pop kan penwet ka pop kan penhap ya pi ha ki ji sne ba bon rukam lada ngem pai no shau Jisu lada ngem bread ya kita baro hau Jisu ha ka ji yalan ti ka ji ngem kong ki Kristan banya mare ka thong
ngidon si bon ke jile akatma Paul wong bread no ya ka pop ke bachais no eno ya ki ke ba day setiabat kamon ke jong Blei hakat khat ke ba khat pra hakane kala nong sa ki Philippi kala Balang Paul wong nama si bon ki ya syapang ki banga juya to happy bat mentaru ngia to dakaba yam keng ngayam keng nakabanta ki to ki bale pom nakabanta ki to ki bom kongo nakabanta ki to ki bom snam kbile persya ya gaktin ke jong Blei Paul ngayam nakabanta jongki baki long ki nong shon jong ka dinkna o Chris yo don na plan yo piki sama hado manta jingïaseng wan jingïaseng keng yo pi day ki nong shon ka dinkna o Chris kini kinang shon nga ruban sutu bateng teng idawa bangi day ki Kristan kinang bot yaw Jisu Henry haka joko porpat ngipen snew ika khubor ka jing si xiao Chris da ka jing em ka jongi ngipen snew ya ka jing long jing em jong Jisu bakhoy Blei bakrau batan bor namal ka jing em kam long ka khubor yaw Chris ka long yaw Satan ka jing em ka basnew ka jing em ba siya syukor ha ka jing ka babakla way na kinang shon ha ka jing marathon kan day ka jing ka babakla kiban pen bakla yangi bat ban pen jingay yangi naw Jisu bat ban le pop upol nga snulongo ba pira kendria no shen kata naw to bokhot ya pi haka jingay au Chris Jisu siya ka way pat ka gospel Henry tang bat don ki ba pen kuslay pi bat ki ba kwa ban pen kelas new ya ka gospel o Chris lada ununuru uri tu kana happy ya ka no ka gospel ka ba per na ka ba pira pediang to ai ulong ubalatim Paul ukrana do kata hay don ka jimara thong haka pan bot yaw Jisu kum nang panem rei ki don ki jile haka jingem nong hi kai ba bakla kin wan ban tur bat ban pen baklai ka jingem ka jongi ko ki banget ko ki Samla don ki bayalap ka gospel ka ba per anda pilangek ya ka gospel ba per plus dang ban em ka jingem ba per anang la pdyang ya ka ji kai ba per ka jingem ru ka per no bayalam ubahi kai ke jing pen pe ke gospel pen hap no ya ke jing ngai now Jesus Christ on long bratem shushu Paul wang ha ke shi ke jongu ha ke ju kala dong ka balai ka khat ka baar wang tu kierno na kita ki so tu kierno na kita kinong le basneu tu kierno na kita ke jingot share upanan kam ki kantin ke ba kierno na kita ki so kierno ta kinong le basneu Paul ususi ktang haka ministry ga jangu banyo i ki bangen baki pdyang ki ki basneu baki pdyang ki jing kai pamha ban pen phai dino na ka jing nau Jisu ban sukono ya ka jing sha ka bangi don how Chris o Paul nga solongo ba pilino yo Chris pilino yo Jisu kum nang panem o bakho ba hok bala yapatin na Calvary pilino yo pila pdyang ya ka way pat ka gospel o Paul ukran katne namar uskoin palan namar kwa baki mensem ki bakodor bakin bot shisha yo Jisu kenya mare igane ka thong kaba ula mare ya ka ju ka thong banam bakala kade ka jing khot na ka banta jongi Paul ula sosi ula so janjar na ka daw ka pelong yu ban kren hadu katne balong kia ta ki so kia na ta kinong na sneu ki bahikai pat sa sisene ka jing wat share o Paul hikai shu ka jing wat share o yalap yo Chris o yalap no yo Jisu la yap patip na Calvary beraka snam ka jong Jisu lapan khoi yang ina ki pom la ot no ya ki bor ya ka pop baro lapan tukut no ya ka je day baro daka snam ka jong Jisu lapan do ya ki bor ya ka pom Henry mentapan ki pen kai ding diam pa siya ka jing wat share mangi ki pastor ngin sikaw kumno habang yalap
ngikai ki parabai ki balang lanan ki weipat ki banilap sasisen lanan ki parabai kin pediang yang sasisen ya ka banit pai yang sakajing kenya ban kenya na ka snam sia ban lai pai pat sakaba shadin pa kumungin sngau kampet ngin sosi kumbo polu sosi kare-kare kumbo polu sosi tungin pek shishu shakman manen ngelayo banil kran haka kelas ka banang kong haka siti ke jong Paul ke baar jong Timothy ke balai ke dekat ke banangkong hado basan hang ning yo bo Paul ula jer ula les ya ke jingong bomru Blei hakis ni ke bakado ya ke jingong bomru Blei bat kata kalong ke jing Samla de ke jing yala de yo Blei ye ki wepat yo Blei la minus tang ya kala de tabangi ong capital I utaw de udak he nga ngiyo hagane kalanong kasiti ke Paul ke baar shaw Timothy nado kat khat ke baar ki breu ki long ke ba itang yala de ki ba spy ki ba kren ki ba sarong ki ba kraw ki ba kren sneu ki bam kongo iki ki mikik pa ki bam sngongo ki bam khoi ki ba klem yala ka kanja kibar klemma kansia kibom siknyau kibarunar kibom ya kibabha kinong dilok bat kibahangame kibalemeng kiba ya kajing sobha kamtam ban ya kiba yau Blei kade kiba Paul ules je yo mangi hangne ni don hangane geles manen nong kran ni laon yo don na pedang jong ikab wei na pedang jong ikyo ngingat hangne kaba tang ilade kan sarong kibam ichu yau Blei hang ning yo kala de kan sa penjat nangkong yala de kala de kan penjat ya ka yin Kristan ya ka yin kasam Kristan la kalong ki khon kinam kong iki kimigi pa la ne ki kimigi pa kin ya hala kamon kom ma ong ka tien jong Blei mentan kibam ila ka kenja penja buram ya ka kur ka jan msalia kat hadu kata ka jinglong kane ka jinglong ka penjat ru ya ka balang ka penjat ya ka jedai baru Blei baru jisu nang padem tang ya kala de amdan shu yau Blei shu hakat khat ka basan ka ong kom ni ki badang ka jingru Blei hanrai ki balenno ya ka bor jongka nakini to paino ki badang ka dur jingru Blei ka bodayu ngaku apa pinsau to ki Samla ngaku bangin sau to bangi baru akan ngapo kiba don ka dur jingru Blei tang saba ka dur ka dar na saba dala biang kom bangi long jesang bantalale ngelayan bha kom no bangan itenak yala de banwan jesang ka dur ba saba ka lapiang bha yo ngi wana ka ga jesang shapopa ta kumwai Sabar ka dur da kumwai shapo kalau na kumwai sabari mo ka dur Blei shapo pat kalau ka jishon yau Blei kamu na yu baleno ay ka bor jongka gileno ay ka bor jongka jingru Blei gileno ay ka bor jong Chris gileno ay ka bor Chris ubala yabati pra Calvary ubala mi pat na ka jingtem ubala palay bro yang ina ka pom gileno ay ta ka bor am sila pelat lagi nak tak kejing temra dang syate syakong katagen ke polong ke baleno ya ke por jo kejing Blei kajing arsak kajing em Kristen ke barsam syapa da kumwei syapa da kumwei Blei kwa dai da dau pol wong dai shu manga ba em hanrei Kristu em hanga dai shu manga ba em hanrei Chris em hanga utu breu ba mansua usol ba mansua alalai no lapan kala baklabak iya ka jingem ka jong taga daw polwong dai shu mga ba em hanrei Chris na do bo Chris uwan hanga lapan kala bak iya ka jingem ka jong pule Galatia ka lang ba ar kat khat bar pe ka poru Chris ka pelai mrau ki pom Jisu ang tulang surpi ngala job kita ka perthei Yones ko hanrei kat khat balai hanrei kini kiai baro ken
ni job thiau dau ta Blei jangi Rom kalau nang bapra kat khat Blei punyo Paul kren hadu kata hanai ba leipat ma phi syapo kalau nak kumoi pan o Chris ubangala pediang o pelait do ya ka jingem ka chonga o Paul wang nakine to paino nakine ki basap nakine ki jinglong paino eno bread no yaki wan show Jesus ai tiro thau Jesus paino to moto kerno katak no hisnon eno yaki baro wan show Jesus kabakum kini ki breu ong Jesus Paul kat khat ka banyo Timothy ka ba ar ka lanong ka balai ong kom ki baju hikai ki baju yo hikai halakas ni bat kem jula poi shi ka jing tip ya ka jing shisha dan tapi ki breu ha ki sni manta le jesem wan jesem yarwai ya shimanta ha ka jesem Henry kom ong Paul ki ne ki long ki bom ju poi shi ka jing tip shi ka jing shisha kem pediam ki kantai ya ka ji hikai ka tien ka jong Blei ki kantai kem poi shi ka jing shisha kem poi shi ka jing ngai bat kem ma ya ka por jong Chris ka ba pelai lo da shisha ka ba bangin em ka ne ka jingem nama ka por upol wong shu om dang kata nama ka por kan ja hagir ki si ba manta baki breu kirat kenom sngap shu ya ka ji kai ba shisha ka tien ka jong Blei komo pol wong namar ka por kan ja haba kenom sha skor ya ka ji kai ba janai Henry bagi don ki skor ba dang kinya kan ton na de ya ka ji kai ka ba kum ka jing kwa brai jong ki hi bat ken pen pai no ya ki skor jong ki shaka jing shisha bat ken pai kmat shaka puriskan kan pai ka por ba bon ki sama kim ngap shu ika ji kai ba shisha ka tien ka jong Blei namar usaitan ulayopan pen bakla ya ka jing em jong ki bat ha ka ba kum ka ne ka por kin I tang ya ki bom shisha u por wang ha ka ni kum ka ne ka por kinam I shu ya ka jing hikai ka ba janai tikwa ban yo ka jing hikai tangkat kum ka jing kwa brai ka mon ka jong ki kibang kwa shu ban sha skor ka jing hikai ba janai kin ya jit haladi tang ya kinong kren na kinong hikai iba ki mon kat kum ka jing kwa brai jong ki hi ngasem ada dan ki Samla ki si balong punta kin su jit ya kinong kren kiban kren kat kum ka jing kwa jong ki tengi ki pastor nginom yo kren shu lada don si po na pedang ki Samla ki bakum kini nginom yo kren shu la pi kren ki shisha kaktin ke jong Blei lada i kren ke ji kai pa shisha ba janai kaktin ke jong Blei kade kalong ke jing em ke banya lam shu ya ke jing em bamru Blei pinang jingai na ke ji dei baru Blei baru jisu ni twai yo Blei bo man se ba ko jong Blei pen shai ya ki download ke jong pi baro ba pinam ha ke ji kai ba bakla komong po Henry man se mu ong shai bakiya kiba khaddu kon kiban hapno na ke jinge da ben sha skor hakiman se ma skor bat ka ji kai ki ksoi kata ni ka Blei upor yo thulpa ong kan poi ka por ka ya ka ba khaddu pinam sngap shu pinam kwa shu ike ji kai ba shisha pil sultanat tang ke jing pan sngap ya ke ji kai ki ksoi ong por panan kan ki kenten ki ba ebe nama uyo I ba ki jing em jong ki breu kalar pen palat kal persitang jimut shisha yo po por jong ka pop la ngin ha ka ji kai ba bakla kom ni nginam poi ke ji phet thong ban poi se ka thong ngan ya thui pi ko ke jing chia ka jing em jong a da ka makan mau I ye ki pastor brooklet bang ye pulilang ha den bang ye dep ye ke jing pule ngel yo ke jing khat na ki para bang ban lai ha ka sinom nong kwai ha to ki por ngim pat chu poi ke nong kwai Henry ngi bron mut ngi lai kut ban lai te ki para bang ta ka Jingïaseng hang ta kilapan kre ta ka Jingïaseng haka slenti klau bang yai kila dan ki jing tho ki khnam ki ba ka dau ya ki ban yai anda we ha poi ka lui ka lat anda poi da we ka lat ya ka la bo ki khnam ban pen pai
lapan pai ni shawai pan ni abot ya kata kalanti lapan pai da ki khnam ki ong atu khnam kalanti ban poi shanong kwa baror mut nge ya bet na kata kalanti kat banang ya shiteng kanta yang are galakut kene kalanti palang klam poi shano ngila bakala ngimi dai shu pai biang no nang ta on la poi nang ta hajan yo I bat kinong wan yo ki bawan nang ta kyom o pastor pila ya bakala mau pekin ki khnam pat kdau shenete o la dan manoro mono basyukur bapen bakala ngapar khat kat kene gaji phathong ga jingem jongi Saitan yale ban pen bakala ya ke jingem jongi la ni ngek ni ya de ki khnam bakala jing kdau bakala ke ji kai bakala ni nam poi shau jisu ka banta ka balai ke bo poluang kne she khma ban ya phet da ke ji ya sha phet da ke ji ya sha ka ji ya sha ka de ga wai ne ke ji long ka jong Blei ke ji long jong jisu ka bo jisu ya phet ka jingem jongu modang dan ka de ka perthei ule ya sha de ke jing ke ba pon ule ya sha ha du ka jing yap jong ka ding na da pin pule haka siti ke jong pol syakinong Philippi hang tung yu I kalanong ka ba la ong ba ujis la ong to yo igana ka jing mo da pi ka balong how Christ Jisu uba ha bu long ka duru Blei om sim la nyau ban bat man long narangkat baru Blei hanrai la pensul dai la de ulai sim ka dumra ha bo jalong haka jing pen stream ki breu bara betela syami wa karu kom kum breu ula le rit ila de habla jalong ubala long kongo wat hadu kejingyap hoy kejingyap keding pna kalaburi o Jisu ula ya lang ba kejiyasha hadu kejingyap jong keding pna kalaburi bat kene kejiyasha ka teiru kata kejiyene ka bagin yene how Chris Jingïaphet ni mare ngene ka thong da ka bangi yene how Jisu bat yasha kabasong tenat kelang kabang yu ibo Paul upan kenmau na kabanta yung tope toyo kajihikai na kireu khoi ibria phet ikaji phet thong hakalanong kabakat way kasiti sikinong Hebrew kalanong kabakat way kasiti sikinong Hebrew yo I kireu krau jong kajingek ko Paul lang ba kajing kinyele klia phet ikathong nado Abraham there hado ke jong Moses hado ki sngi ki Paul badin niyo I phet ka thong jo ke jinge ha ka jingem yaine hado ke jinge banya be shakata ka thong jo ke jingem pek shakini ki balong kum karu kom ha ka jinge u Jisu u kren khatu wong jar ubayene hado ka bakon uta ken ulai yolayem kalanong ka ba abusa kat khat bakat la jar bayene adu ka bakon uta ken on yolayem la phem yasha ye nam poi shakata ka thong ka banta ka basau ka bong da ba khmi shau Jisu Nongpluh bat unong penjanai ke jinge khmi shau Jisu Nongpluh bat unong penjanai ya ke jinge kalat ka bakut bat ka batikna bangin job ladangi khmi shau Jisu akhot ya pi Balang jong ka Samla ka ka por basyong te giranap madan bat yangi badan hangni ka lampung jong ka madan khmi shau Jisu Nongpluh banong penjanai ka thong bangin pek kalong pek shau Jisu wat pai sikadang lani sikamon unong yamada thong habo imare pek shau lan jong ka jing pendep lan jong ka jing pendep bangan pek dengan pai da ka thong but u Paul peleji mot hang ni kalong pek shau Jisu u Jisu u balong kanuksa nakabanta jongi kari kata kabo Paul u yo ikamen sim ban pek shau Jisu la wan ke jinge pek shau Jisu la wan ke jing pensoi pek shau Jisu la wan ke jing atatin pek shau Jisu la wan ke jing bomti kana jong pi pek shau Jisu kanuksa hang ni yo I way na ke jing em jong Paul
Naka jingem jong Paul wong ko para bangai tolong pi ya betul bot yang batuk mito ya kita kibaja komta kat bakum pi yo yang ni kom kerokam Philippi kelang balai kat khat bakan yo tolong pi kino betul bot yang snap upol bot komno ungai komno kabau ong ya kene nama bot yau Jisu Amdai bagi pertubut tang yo Paul, namangi pertoyo no bot yau Jisu. Yang akaban galang Chris banyak kejimentoy, nang ta Philippi galang balai kat kat ba prado kat way. Paul wangi kat way, tangan yo yau Chris ngala dono yaki ai baro, ngalan dono yaki ai baro kajingem. Wanga nyau senrom nakaban tau Chris kahak nau Blei. Daka jingat how Christ Jisu. Jisu boleh yap boleh pat naga jingtem. Ay yagi yaga jing batmai. Kabor batmai. Taga daw polong banyo yo Christ. Ngan yo lut yo Christ. Ngan yo syndrome. Ngan dono yaki baro. Naga bantau Christ. Kajing kwa kajong Paul kalang ban tip yo Christ ban yo Christ. Teli yaga jing kajong amdan. Daka way pat banyanu jor bat o Chris bantip kampai o Chris bantay ka jidey kabajelew baro Chris Paul upale jimot yakaktian ka jong Blei bat yakajinga yo Jisu kajinga yo Chris kajidey ka baklan ka jong Paul kalalong ka bahajur hado takata bat ka bor ka jong mansema ko jong Blei tray barba hakajim ka jong Paul baru Blei pendan kam naga banta jong kanuksa ka jong Paul wong apet bayo Chris ngayele naga jingyele panyo ay gathong u Jisu ulalong kanuksa ka babha naga banta jongi banyamare thong ngidei ban pet syaka jing pendep ka bau Jisu Chris nong penem balak hot yangi ka jing sisya kalong nong pelong ba nong penjanai ka jinge jongi ka mot ba ka jinget jongi ka stang hau Jisu unang pelong ya ka jinget ka jongi anam yo igana ka jinget ka bakum kani lara om stang baru Chris ka jing stang baru Jisu long ka sngi ka banginget yau Jisu bangin yai bat kan kutru hau Chris ka jinget jongi ka stang bat ka kut hau Jisu anam dan nakum wai pat ngene mare ngene be ele ka thong Hagale ka thong jo ka jinge dikmi yau Jisu kom ganuksa yo ibau Jisu ai tilot dakabang nget bat syania lot how Blei ukpa jeng hapane Hebrew kala ba ar ka khat ba khala ngabo ela ka jing syania how Blei how pa ubahapane bo ka jing syania ko ki Samla ko kilong kmi kilong pa tongin bo ka jing syania how Blei habang ye pet ye kana ka thong ka ba ar tongin ai tilot hakamon ka jong Blei u Jisu ai tilot ye ka mon ka jong how Blei lahin pule Marcos ka makat saw kat khat ka Blei pun reu ulong abba ko pa kiai baro kilong ki bala pen phaino ye kana ka kurina nga pen ban om ko mga mon Henry ye ka ba memon o Jisu lawan kanuksa haka jing ka jong koki Samla menengile kren ngilai ong bangile jit halakamon ni penyengi kala de ka jong Jisu myo syo ka jing jongi tongin yo ka de kanuksa nau Jisu bau IT la ka jong kamon banong try hakamon ka jong kokpa ngapen dem ya la ka jong ka jingem ngitip bau Jisu ule sipon ki kamba haka jing jongi habangi pendem ka mon ka jong Blei dan ka por habangi syania ni ID haka mon ka jong Blei habangi la ai hau Blei ule lot yaki ka batam haka jing ka jongi ka barwai ki kon sama jong ka Balang Mynsngat PIT na mi ka mon ka jong PO Blei Hebrew ka lang ba sipo kat khat ke banyo tu basi pawong hakmi ngelawan banle ya ka mon ka jomi Blei hakmi ngelawan banle ya ka mon ka jomi Blei
kabang yu I ka jing em ka jong Jesu ka jing duai u Jesu ulang breu betuai breu ba em ka jing duai Marcos kong ka banang kong ka khat ka balai pusan tang step ula ke ula lait ban mino ban lait jaga kanja bat hang ta ula duai ban yele ya ka thong jo ka jing em jongi ngenam job kelam ka por jo ka jing duai ko ki samla tongin nang ban em ka jing em ka betuai bat ka ba IT ha ka bon ka jong Blei ka jing job halor ka jing ban shoy jong ka jing bat ka jing janja o Jesu ula pendep ikini baro bat ka sha jing jar ka jong hading pna Calvary bat hading pna Calvary hang ta u sha shitong Balang ta uyo I ka jing job ya ka por jong ka jing jam bat ka jing ni bat ka jong unang panjanai ya ka jing ya ka jong antang unang pelong bat nong panjanai ya ka jing ya jong ha ka jing roi team jong ki Samla ngio I ka wei ka line ka khat ka ba tungin ya be sha jing janai ka jing em man ka sri bat ngelar wai man ne ka jing wai ka saus pa repusa ka to ka jing wai ka la kren ya kana ka khubor ka mangan kren ya kana ka por ka khat ka balai ko nge ya sha jing janai ka jing saus pa jong khon ngen shania scam ka tien jong ngen duai ngen ngai ban ngen yo ka jing job ko mo try jong I unong job ngen ya sha ka jing janai kare ka jing janai ka lang badon kam to ka ta ka crunch pang ka jing long ka jing san ka jing yo Chris ka jing san jing yo Chris bat ka jing long ba ha ka jing bat ka ne ka jing janai ka kren ni banginang ban ngam cheleu ha ka je dei bat Jesu ko nang panen show ngio I bagak tin ka jong Blei ka penjanai ka jing ni am tang bangin ya lan ti jing sok ngen ya na ba ka jing ngen ya na ba ka jing le ngen ya na ba ki thma jong ka jing em ba boncha ba ki ta ki thma jong ka jing em ken ya rap ni bangin long kita ki nong job bangin ya kom ki khon ka jong Blei ki ban pek pek tang show Jesu ngio I ha ka tin ka jong Blei City chi ki nong Hebrew kalang ka bakhat ar kat khat ka basan hado ka bakhat reu ka ang unang panjanai nya ka jing ka tin jong Blei ka ai ka nuksa ba bhatang ha ka ji dei jong Blei kung pa yangi bat kung ki khon ko ki khon jang awat new sting nya ka jing snang sempat nau tra wat so tlot ngalangai ya ka jing snang ka la snang ya me do namariu bo try u eat u snang bat u sumpat yau khon baro bo pedian dai na ka banta ka jing pen pha ba phi aisha Blei u le ya phi kom ya ki khon namar uno ta khon u bok pa jing ju snang sampat habang ya akaran ti ka jing em tong in kan ma bo Blei ru u snang u sampat yangi habang ya bakla habang im khango tong in snap bat tong in chashko ya ka jing sampat ka jong Blei kani ka kantin snang ka kantin sempat kawan ka kantin discipline ka jimut jong ka kalang ban ai jing kai shishu bantan jo bantan be banaham kata ga dei bu Blei snang sempat bangin soto bo Blei I yangi baru kwa bangin ngam jeliu haga jinge baru para bagi bakaba sosi kalong ka bakaktin ka jong Blei kalaya thu Hebrew kan nang bakat ar kan khat bapra hanrai la long klem ka jis nang sempat nak ba baro kilong kinong yo banta komta pilong ki khon pongka hanrai ki khon khaburam kaktin ka jong Blei ka kran haru kata ki khon pongka ka jimut khon pongka ki khon ki ba mi na ki ki pa bom tip yo Blei ki ba ya ka mon ka jong Blei ka shong khai shong man langka Jaimon yok khon rei ki khon bam yo jing snang ni ki kimi ki pa ki dai ni ki khon pongka am de ki khon khaburam na ki kimi ki pa ki ba jai na kalanti ki ba shepting yo Blei ki khon ru ki longkeng ki ba khaburam ka shepting ni ki sni ba manta habang ye pet ye ni ka thong jong ka jingem yo ba ni ye pet tom ki khon pongka ki bamburam yo Blei ki bamburam ka tin ka jong Blei ki bam ngai ka ji sha ka tin ka jong Blei
Nakhat ya pikir sama jongka balang. Yang ilang barok kum kikibekik pa, yok ilang kum kikibekik pa kepada tin jong Blei ke ong hang ni. Ni pen khai ki kon pongka, kikibekik pa kum siap tin yok Blei, kikibekik pa ki shong khai shong man langgar. Kum nongin poi se katong ka jingem, Jingïaphet. Hakan yadan ti jong ka jingem, ni dam kam yakade ka wei, ban penjanai ya ka jingem jongi kum ki kon ke jong Blei. Jingïaphet, ya kan ka jingem basisha hakmat jong Blei. Ka jing penjanai, lang ba ka jing snem utrai. Kalong bangin nom sya pen rem ne ke daukti haka pertai bangin im katum kaktin ke jong Blei. Bangin nom sya ke daukti haka pertai. Ladang penjanai ka jingem jongi, ka jing temu hang ni kalong ban nom sya pen rem ne ke daukti haka pertai. Kum baju ong manura kon Kristen kana syaitan ka kan yo ni im kata ka jing im ka bukum kata ban penjanai ban pen khoi ya ka jing im ban long khoi kum ba Blei ulong ba khoi ka jing khoi ka long ka nong rem ka ji kai ka balang ka jong Blei ka ba ka tin jong Blei ka hi kai ka shiti jong Petrus ka ban kong ka lanang ka ban kong ka chat ba khat san kan riu Henry ma u khnan ya ka ban pen ban toy yang ni bangin yo ya ka benta na ka benta ka jing khoi Jingïaphet brai ya ka jing pen khoi Jingïaphet brai ya ka jing pen khoi Jingïaphet ya ka thong ko ki sama ngenamla ban em ko ma em ka perthai ngede ban em kum ki khon ki jong Blei ban penya khlat na ka perthai ban penya khlat na ka pom sok ki ba khoi ya ka daru na ba kin yo I yo Blei ka jing em trong ka jing khoi ka dei ka wei ka ba Blei u kwa yangi ko ki sama ku kilang kimi kilang pa tongin jai hagan ka jing em trong ka jing khoi phem pat yale persya apa nam Islam da ka pen persya bat ka pop ko ki sama ku kilang kimi kilang pa nyempat pene ngina aini ka pop ngina aini yo syaitan bonte un khom bangin em ka jing bom khoi bangin em ka pop tongin yai Tungin kot jemut, haga de galanti, kabau try Jisu kuat nak kebentar jong.